Phi tip ne em? Ngam pat ju ïohi re ba soh shna kulai. Ïohi tang ba mih te ym to da bret ïa shna kulai. Une em. Peit u soh kumne. U hap hi. Ba dei ba nga bret nga phi ba u mih khñiang em. Te ba u mih khñiang te nga bret noh kein. Da bret ha maw ruh u long bha shane sha Bhoi. Balei te la kyrkhu phi ki nong Bhoi. Ka jaka ruh kaba katba thung ka shu long beit. Bad u soh ruh u soh bha ne u shna kulai. Naba nga shait thung te shatei sha Sadew mynshuwa. U mih tang u sla u phuh syntiew u ïap noh. Um ju long re kumne. Te hynrei shane pat shu hap mata ma dei shane. Shu mih kumto. Peit phi em. Shu hap kumto, shu mih kumto. Ha jingshisha hatai u hap shibun bha ne em. Tang ba dei na ka daw ba ïa shna ïing. Nga kwah peit te phi shapoh u long kumno. Nga kwah peit am ngan peit nga ma. U long kumno tang ni wei ngan peit shapoh u long kumno. Te namar mynta ruh la hap ïa shna noh ne kynroh. Te ngi hap ïa kheit noh kein la sap ei tang ba nga la tip ba u long bha shane. Ngan sa thung kein tang ar bnai shiteng la long kheit te mo. Te tang nga thung em. Ngan bam beit por ba dang im jingbang te phi sa ba u met bha te. Tar kine te dei ba dang shu soh te phi dang lung chap chap. Don i ei re. La sap ei phi. Ba dei ba ngi la hap ayu te mo. Hatei kein u soh bha ha jingshisha tang ba dei ba. Dei noh na ka daw ba ngi pynpra tu kynroh. U best phi nga sa. Ayu. Peit. Skuin em. Peit nga la dep khoh. U met bha te phi. Tar u khlem sboh, khlem ei ei. Shu hap hi. Da bam ba dang im kumne te trai u bang ha. Nga sa thung phi. Lai bnai u la long kheit te phi. Te lai bnai ruh pat don ruh une ba ngi thung. Te kumno ngi kwah bam ïa la jong best phi bam duni ba dang im te. Ym dei ruh tu ba la thad. Best ha. Bam em u bang shisha. Te une u ba la long kine ki barit barit te dei ki ba dang shu sdang soh sdang phuh. Te ba la long te dang don tang khyndiat hi. Te u bang te u bang shisha phi. Te ïoh don lehse ki ba dang wan thymmai hapoh ka channel ka jong ngi. Kwah ban ïathuh ïa phi ngi la pynmih ruh ki dawai ki ba thymmai. Ki dawai gastric, ki dawai BP, ki dawai shini, ki dawai ñiang sohpet, ki dawai khait. Te ngi ai bun jait hi ki dawai, ki dawai mih shñiuh ki ba baroh baroh phi ïa tip hi, dawai pynjah thylliej, ki dawai sinus, te ki dawai bniat, ki dawai piles, te dawai ñiuh lieh, kitu ki henna, ki shampoo, ki sabon sait khmat ki ba best. Te sa phone beit ha u number phone jong ngi da phi donkam ïa ki dawai ki jong ngi. 82582724.